Haga jingla kai FIFA Club World Cup hapren ka PSG Persia ka Botafogo. Haba pai syakre ka jingla kai ka Botafogo kalayo obat penkhi jar nengkong haga minit ka balai penriu lengbau Igor Jesus badai lama ka shigul ka Botafogo katam haga kela step da shigul lanan haba pai pat syaka kela mid ka jingla kai ka long maria khaj haga baro artli ki kenhun kela persyang ban yo penkhi jar Henry ki klemla ban penurlong haga ba ka Botafogo kalala ban Pynliem ya ka Lahduh Jong ka Champion League ka PSG da shigul lanon hadu bukut ka jingla kai wala ka PSG ka kham khlany haga ka jingla kai Henry ka klemla ban siukliang ya ka shigul Jong ka Botafogo baleng bagan ka jingjob ka Botafogo kalayo ban rung lupa syakara of 16 haga baga don hakli du Jong ka mid ya khen point naga group B haga jingla kai kon ka CAF Gold Cup hapreng ka Mexico Persia ka Suriname haba pai syakana ka jingla kai ka Mexico kala khur ka nam job hadin bugalala ban Pynliem ka Suriname da arlanon Baria kini ki ar gol Jong ka Mexico layo ban tap leng bau Montes haga minit ka basan penyau bad haga minit ban riu paulai baleng bagan ka jingjob ka Mexico kalayo ban rung lupa syaka quarter final haga jingla kai FIFA Club World Cup hapreng ka Palmeiras Persia ka Al Ali haga ka jingla kai ka Palmeiras kala khur ka nam job hadin magalala ban Pynliem ka Al Ali da arlanon Baria kini ki ar gol Jong ka Palmeiras layo ban tap nengkong haga minit ka basaup kendai leng ba ka ungol badia ka gol ka ba ar layo ban tap haga minit ka basan kendai leng bau Lopez haga jingla kai hapreng ka Pachuca Persia ka RB Salzburg haba pai syang ka jingla kai ka RB Salzburg ka bre ka klub na Germany kala khur ka nam job hadin magalala ban Pynliem ka Pachuca ka bre ka klub na Mexico da ar la ka wei haga jingla kai hapreng ka Seattle Sounders Persia ka Atletico Madrid haga ka jingla kai ka Atletico Madrid kalayo ban penkhi jar nengkong tang haga minit ka khatwei leng bau Warriors bar haga kelamin kata haga minit ka basau penyau ka Atletico Madrid kalayo biang ban tap ya ka gol ka ba ar leng bau Witsel Henry haga minit ka basan peu ka Seattle Sounders kalayo ban tap ya ka gol ka banengkong jongka leng bau Rusnak batang hadin san minit kata haga minit ka basan peu san ka Atletico Madrid kalayo biang ban tap ya ka gol ka balai leng bau Barrios bar kane kadai ru ka gol ka ba ar jong o ha kane ka jingle kai bar hadu bukur ka jingle kai ka Atletico Madrid kalala ban Pynliem ya ka Seattle Sounders da lai la ka wei agwei par ka jingle kai hapreng ka Inter Miami Persia ka Porto haba pai syak ne ka jingle kai ka Porto kalayo ban penkhi jar nengkong tang ha ka minit ka ba pra leng ba ka penalti bala kan chat da Omorodian badai lema ka shigol ka Porto ka tam ha ka kela step da shigol lanan haba pai part syaka kela min ka Inter Miami kalayo ban tap ya ka gol penya khai tang hadin ar minit bala sedang ka kela min kata ka minit ka basap nyau leng bau Segovia batang hadin nyau minit kata ka minit ka basan peusau leng ba ka free kick urang ele kai bakan sai ka Inter Miami Lionel Messi ka Inter Miami kalayo ban tap ya ka gol pentam badai lama gini ki ar gol ka kenhun ele kai Jong Lionel Messi ka Inter Miami kalala ban Pynliem ya ka klub na deupa Europe ka Porto da ar la ka wei badleng ba gani ka jingjob ka Inter Miami kadang don jingkerman bani urung syakarau 16